Hapadeng ka jingdum ngan jong kamit dang hakini ki kendiat sengi jong ubanay nailar, ki shipai komando ki badi ki shipai duriaw jong kari Ukraine, ki latur siya kabenta jong kawa diapur, ringkat badi nyotali ki ling bat ki shipai ki balay penkrep hayaladi, hakabawat hapadeng ka jingdum jong kamit katay kabenta jong kawa kalasay kadar, da ka ding tang suloy, ban penhiru ya ka jingklang bor jong ki shipai kari Ukraine. Lingba jong kani ka jingtur ki shipai Ukraine ban yadai ka tika benta jong kawa kala Pynjem Khnap ru ki shipai Russia hakaba ki shipai ka Ukraine kim shimla ailat satya ki shipai Russia bakin kam try ya ka tika benta jong kawa nato banai nai wing house nambala dep ki shipai jong kari Ukraine kila pen klan ha ka tika jaka bakim shimla ailat ki shipai kari Russia bakin tur hakaba nakalyang ki shipai Ukraine kila pendan kamru na kibuit bapher but what banther namding haki benta jong kadolinong hakatay ka jaka kani ka jingtur jong shipai Ukraine kadon ka jingtmu banam ailad iki shipai Russia bakin tori ki benta jong ka Ukraine but kamtam haki benta jong ka kawa kabaki shipai Ukraine ki yang bet triang ban khanglad iki jingwan turtma ki shipai Russia Kajingya kun ka badang jan kala jia hakashnong ka zashi laheri hakaba ki shipai Russia kila bujli da ki weipat ki shipai ki ba jupundon kam tigi parachute nakaliang ki shipai kari Ukraine kila persyang ban katongi kate ka jaka Pyrthei kajingya kun kam shimla poi shakathom hadin kate kajingya kun katto katni tali ki tulong ki ajingmod iki shipai Ukraine bakin kinran din no nakate ka jaka but don ru kiba ajing mod bandang pendon kam but pen klan shushu iki shipai lingba kate ka jingnang klan jong ki shipai Ukraine ban turtma kam tam bandang tur biang shaki benta jong ka Europe kani ka jingnang klan jong ki shipai kala penlong iki shipai Russia ban kan ram din no nakate ka jaka Hato kani kala ban pen kalaya ka jingi shurut apeng kitai kiri lada ka jing yakun ha kazishi lahiri kanwanra ya ka jing babe kala ban pen kaladur ya ka te katma hakaba na kalyang ka ri Ukraine kamshimi la ailat ya ka jing bernyam ka ri Russia halor ka benta ka Crimea batmuru ban pendo bat Pynjem Khnap ya ka jing donbor jau Putin president ka Russia